Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kala Aipor Shibnai ya ketunat boarding banle ya ke bedonkam hadin ke jingja sya batlat bat ke jingyap jong uwe kena samla ubakat kendai snem karta na kasnong rangblang pombriu u President ka KSU Maukerwat Circle uba Rutherford Lingdo lakin tho halor ke jingle thurmur na kapor syakapor jong ki bor badai kmi da ka bapinkin mau ru ba kala don ke jingja khamashwa ha ka ba iwe I hebred ila do no ya baro artelikikti na ka daw ka jingsha bat light hajan u transformer kani ka seng kala dawa badai ban ai bailut ksan syakalong yeng jongki ban kerkut ya ki transformer ki badon habaro ki snong ban maramot ya ki post elektrik bat ya ki wire ki balajat bat ban thong khambun ki nong trai knang ban yo khmi yo pej bha iba lingdo ila pen pauru ya ka jing sngow dom halor ka jing bamla ka tnat ban pentikna ya ka jing sngan jong ki paj ba Circle pau ka jing sngow khia ka bedei ba ka jing sia ka sujia mun ka sini po rang pembreu ka ba we somla na po katugas nong ula du la ka jong sing im tang na ka daw ba ka jing le torti jong temat badai ban pej ya ka kam boarding ya po ka dong ka than ka jong bat kum ka sing ni so ba lindawa ya ki bor badai pej ba kidei ban siu competition ya ka jing ka sing jong u somla jing wilson u bal khat no aka jing sabat aka boarding elektrik u menteri ketenat boarding u eti mondal lo ong ba